Ka ju don ka jingong ha ka thaiñ shatei lam mihngi ba shisien hi ba la ïeng ki Mizo, kaba mut ka sorkar India ruh ka hap ban pyndem. Bad kane ka la jia shisha haba ka Election Commission of India mynta ka sngi ka la rai ban pynkynriah noh ïa ka sngi ñiew vote hapoh Mizoram na ka 3 tarik sha ka 4 tarik. Ka daw ka long ba ka 3 tarik ka dei ka sngi U Blei. Ka Election Commission of India ha ka notification lane ka jingpynbna ba la pynbna mynta ka sngi ka la ïathuh ba ka la ïoh pdiang shibun ki jingujor na kiba bun ki liang napoh katei ka jylla kaba bun bha ki Khristan. Bad kumta ka la rai ban pynkynriah noh ïa kane ka sngi ñiew vote. Na ka bynta kiwei pat ki jylla kiba la long election ha kine ki bnai kiba la dep, ka tarik ban ñiew vote ka dei beit ka 3 tarik. Lah ban kdew hangne, man ka liang jong kiba bun ki paidbah jong ka Mizoram, haba ki la ïohi ba ka 3 tarik ka dei ka sngi U Blei ban pynlong ïa ka sngi ñiew vote, ym tang ba ki la phah ka jingujor, hynrei ki la pynlong ruh ka jingduwai kaba kyrpang na ka bynta ban kyntu, ban kyrpad ba ka Election Commission of India kan pynkynriah noh ïa kane ka sngi ñiew vote, namar ba ka sngi U Blei ka dei ka sngi kaba kyntang jong ki paidbah nongshong shnong jong kane ka jylla kaba don ha ka thaiñ shatei lam mihngi jong ka ri India.